Notice jong ka tarik jong ngi, kham kloi, kham bun sngi, kane ka madan ka la dap dap. Tangba ka long ba ngi la leh katba lah hi ban pynïoh ïa kata ka permission na ka administration. Ba ngin ïoh ban pynlong ïa kane ka result. Te mynta ba bun hapdeng jong ngi hangne ki bun ki don kiba shu wan kum kita ki concerned citizens. Ba don kata ka jingsngewkhia. Te nga kwah ban pynithuh ïa phi, ban ithuh ïa phi. Te mynta ha ka kam kaba ha ka por sha ka por ngi ju hap ban leit sah shane shathai na bynta ki training ki jong ngi. Te u Hugh u long u briew ba biang por bha. Ngi ma nga don ka lok ka u ka ngi ju thiah lang, ngi ju kham thiah sngi. U Hugh u long uba shu pursue ngi namar ba ngi ym slem. Ngan kut shuh mynta ym don briew, ym don pursue ngi. Te u long u briew ba nongdon dohker bha. Te ka poi ha ka por ba mynjam bnai ngi dang don ka training shu phai. Te u long caring ruh kata ba u dom ïa nga ba shu jingshu kynnoh ka eh. Namar u ong ba ha ka sngi ba bniah jong nga. Te nga kwah ban pynsngew ïa phi ba u Hugh u dei u briew ba lada ngi paralok shong, paralok shong, la shongshit than sha ka palat lem, un pynjai jai ïa ngi. Bad ha ka por ba ngi dei ban shongshit, ha ka por ba ngi dei ban kmen, lada ngi sngewsih, un pynkmen ïa ngi, un ong balei ngi desperate kumne. Te nga kwah ban ban ruh halor kata. Ngin bun na pdeng jong ngi ki rynsam social media bad kumjuh ba ki ai kumne jingkren. Ngi ai ban shaphang kata ka VIP culture ma. Hynrei nga sngewkhia ban ban halor kawei kata kaba kata ka kyntien ka long kata ka VIP mindset. Kumba don ruh kata ka jingong ba charity begins at home ma. Te ka sdang na ngi hi iwei pa iwei ba ngin pynduh ïa kata ka VIP mindset ha khlieh ka jong ngi, pynduh ïa kata ka jingsngewmeng ha khlieh ka jong ngi. Namar kam dei eh tang u VIP ba don ïa kata ka VIP mindset, hynrei bun na pdeng jong ngi, kynthei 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 ngi ju don ïa kata ka VIP mindset. Te ba ngin ïoh ïa kata ka justice tang mynta u Hugh, ngim pait than tang ban pynduh ïa ka VIP culture, hynrei ngin pynduh ïa ka VIP mindset. Te nga kwah ban pynkut da ka quote kaba ong, "Give Hadafield Rymbui the justice we all deserve." Thank you so much. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.